Nga ada biya nyos nentam bat ka wir mun foundation. Ndrai ngampat jolap ku meni tingjia ka bejam tak sengi. Ha ka ba ki job card holders jong ka sinong rangflia mo sune scan kila khot yenga ban yarap ban donate syai kong ibana ka sinong mau be. Te habang layo ban ikendu bat ki layo ban ikhublai iwai biwai. Bat khamtam ya iterlin orbanyang ibadai kapten mo hatu jaka ngar dalding la ikhublai ya barok ki kentai kilong kemi mo isamla kentai kibala trestom ban yalum pisa ban lai namtai khlum mo ban namtai di kong ban obe nakling jonga rung ikhublai ya phi bat kari kasing pani kong akajing jonga bakan jawung pani jingjia bat kani kan ai musim yanga bang tur syakmat hakikam babha bang le ublai inkur khukut do epi baro ban angit scam ba ki kam ki jam jong phi kin lok bet bet jai renti kuplai sibon kuplai ya phi ki job card holders